India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka ïew dih doh masi ha Ïewduh ka la nang hiar kaba dang mih ki sngi bad ki dukan ruh ki la kylluid namar ka jingsangeh ki nongdih doh masi ban die, hynrei ki don pat katto katne kiba dang shong ban die ïa ki doh masi haduh mynta. Ha ka jingïakren bad ki nongdih doh masi mynta ka sngi ka 17 tarik Jylliew 2023, ki la ong ba naduh ba mih khubor ba don khñiang ha ki doh masi haduh mynta ki nongthied ki tieng ban wan thied doh masi. Kumta ka ïew ka la hiar shaba palat, ym shuh kum ha ki por ba la dep baroh, ki la ong. Shuh shuh ki ong ba ngim ju die ïa ki doh kiba sniew, hynrei ngi ot bad die ïa ki doh kiba bha ban bam, bad lada jia ba ngi die ïa ki doh kiba sniew ka jingïap kan wan lypa ïa ngi ki nongdie ban ïa kiba wan thied. Ki la bynrap ruh ba ym ba ki doh masi kin don khñiang lut, hynrei ki don bun pat kiba bha bad bym don khñiang. Suti ba ta ne lan da ba ne ni ot da masi ba hai te ot da tu masi ba long tu. Te ta te nong ba mu long wa. Long ba le ro wan ta ni ni. Ba long kumta, i kumta. Ot tu masi ba long tu. Ot tu masi ba bha. Kano ki doh eh trai phi mynta phi ïa ot, kano tylli masi? Sano nga ruh mynta shu wan mynta sngi. Man sngi nga khang. Dei ka saw kren kilo te. Nga hap. Wat wei masi dei 4 kilo, 5 kilo te sano. Paret ka doh. Nga die. Ka mut mynta phi la die tang katno kilo eh sngi? Ta kin 4 kilo, 5 kilo. Te mynta ra mynta ta pat die doh bha. Ka mut ka jingkhang jong phi shiteng sngi ka dei ba kam ïaid sha ka ïew. Ba kam ïaid ki ïew. Kaba kine ki doh shaiñ, ki doh ei pat ki ïa bam, ki doh sngi ki ïa bam, ki doh met ki leh sang. Nongthied ki leh shu leh roh. Ki ong ba kumta kumne. Ma lei lei ra, ni ot da masi ba bha. Da dei ba long kumta tang la ïap shuh ba die. Awa, pesan. Pesan. Ka khlieh, oh, ka khlieh, oh, rai tu wei. Kine ki masi ba phi ot dei na ei? Ha? Kine ki masi, ki doh na ei? Kine na Assam. Dei na Assam. Kine dukan ba khang kine dei ba die doh masi? Kine dei doh masi shuwa. Ka mut ki khang dei ba kam ïaid sha ka ïew la? Dei te. Khang kine. Dei ka 3 kilo, 1 kilo tang wan basa. Ka mut ïa ka doh masi khlem khang dei, ki shu ong tang ba nai die ïa ka bas. Dei na doh masi lem khang ra, doktor ong lei lei doh masi. Ka bam. Te ma ki nongbam ba ki tieng hi. Ta. Kaei ka khubor jong phi pat sha ki nongthied? Ha? Kaei ka khubor jong phi pat sha ki nongthied paidbah? Ayo, ki nongthied. Thau 1 kilo tu kut dong, ngaben. Kine bam te hang nong hang kom kin. Ki leh tieng, leh tieng ba kata kine. Ba pang masi. Ngin ot sano te ba pang masi. Ni salia hi ban ot. Ba pang mlong re ban ot. Mlong. Peit kum ka dud ruh shu ba kumta kumne tu. Katno kilo eh trai phi lah ban die sngi? Kano eh, 1 kilo, 2 kilo. Long tang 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 ki doh dukan. Don dukan ni dei ot doh ida long ta pat ba dei sjan shu ot ot. Ngi i ba man ka sjan ka, na ka ïew die doh masi kham ïa mynta pat. Long kumne dei na ka jingïatieng trai ma na ma. Kine ba khang baroh dei ba ki la khang na ka daw ba kham ïa ïa na. Ka daw ba kham ïa ïa. Phi ïa ot kano kilo mynshuwa ka doh, mynta kano phi lah ban pynïaid? Mynta kano eh, 120 kilo eh. Mynta dang ot tylli wei wei ar tylli. Mynta pat ka duna ne em ka ïew ki? Duna. Duna. Ïew shano mynta tang thied ym don hok ïew. Ki ot ka doh ba bha. Shano ot sngi rong shano. Mas na die ba die ba bha. Nai ba sngi ri bre. Ba long briew pat kan ri bre. Nia ai ni chla i ba kawei pang masi de. Long pang ndai. Kita briew pang wei pang pelut ndai. Ba ngi ri masi bro long la. Leput ba ndai ba pang. Dap. Ïa kano. Namar ayu briew shnong. Briew na pat da ot namar thik kan. Ne kine doh masi phi ot. Ha? Dei na kine ki doh. Kine. Sha saw. Ha? Sha saw tu. Sha saw. La kano sngi trai ka long kumne ka ïoh doh masi. Ja. La naduh tu ba bnai. Naduh tu ba bnai. Pala, bung cha. Ka don em ka jingduhnong ïa phi ki nongdie haba lada ka ïew ka nang ïa bteng beit kumne shi kumne. Ka don em ka jingduhnong. Don wan ong na ba. Long di sama ba don wan na. Ki don. Shu ja ka ja am te ki wan thied. Ro da dei shu ïa. Shong pra mai ne. Ki ru ba sngewthuh pat ki wan thied hi. Ngi ïa sha doh ïa bam doh man la sih. Da dei ba sniew da la ngat kani dei. Ngi bam ba sih sha doh man la sih. Bam man la sih. Kumno phi te phi shong man ka sih? Shong ka sih. Khubor jong phi ki paidbah nongthied pat. Khubor nong ba. Nong wan thied ne ïu ba. Nong wan thied. Pli nto jong ka doh masi jong kam long nem tai. Ba. Ba pang masi. Ki bun ba shong ne ki ba die doh masi. Ki bun ba die doh masi. Te mynta ki la ïa khang lut, ki bun ba ïa khang ba die ba shong. Khang. Ïa thai ka ot ma die ne. Era. Ïa wang ma die. Pala. Ngun nga.